Kaseng New Tribute Council HYC Mauthat Rashan Circle harengkat baka HYC North West Khasi Hills District hakajan mit jongkan riu terik guluber arajar arpusau kilalet syakashnong pathau paryong kabaha papo East and West Khasi Hills District banyak kendu ik bahiying asem jong samla Mekbon Bonison Kharbani arpu pras nem karta ubashong basa hakadong block 3 jong kashnong Upper New Nongston ubeladu no ia kajing hadin kajing syak penyap dusman hakiriu runar hakashiteng senia jong kalai terik guluber arajar arpusau hasor Nongston. Kaseng hakajing lek kendu ia ketika longying kalapen pau ia kajing sengosi halor ketika kajing ja syak penyap usamla hakaba kalapen pau ru bakum kini ki kambeman kaseng kan om pediang haki imlang salang. Syuk-syuk kaseng kalau ong ru banakaliang ki bahaying jong tiu samla kilay tu ba om day tang uwe ubadon ketiban syim ya kajing bahaying asem jongki Henry kidon salai ngut pat nalor uwe ubala syak kem haki pulit kumta kaseng ke kentujur baki bor jong ka an kidei ban kem no say ki we pat ki badon ketiban syim ya kajing brio. Nah, kalian jungi kum ke New Tribute Council Motoration Circle kum juru ke New Tribute Council Northwest Khasi District mentang ngidon hakane ka shnong pathau ngidon hakane ka longying jong ka ying ka sem jong u samla boni u bala bam kwai duar blai ha ya ka bala jia ha ka mit jong ka sing sajan ngidon hakane ka jaka da ka we ka jing mut pat ka ta long bangi wan khnang na ka menta ban aimen sim ya ka ying ka sem jong u samla ula du no ya la ka jong ka jing em kalong let's say kadai kai ke jinja ke banginom lak ban pediang pat kalong let's say kai ke ba nginom lak sisa kum keseng ke ban pediang ke kum kini ke jinja kija ha ka imlang salang ke kami kami sing sajan jom kini ka tayo ke ladap let's say kadai kami ke ba thang tam ya kini ke ying ke sam ke jongki namar ke jingdu no ke jongki ya wei na ki dekat jong kini ke ying ho let's say haba ni perkat ya ke jingim ke jongi let's say kadon kapor ke bangi ngin saklat nok nek sla jong perthai hari ke jingklat ke jingim ke jong bru kamdei ke jingklat ke ba kumbala jia ya unu samla na kalian jongi kum keseng HYC ni snow dabram bat ni snow ni penpau ya ke jing sosi haduk kata-kata ya ke ba kum kini ke jinja kijia haki imlang salang ke jongi kajai beru kasih ke jungi kedai kajai beru ke batib beru tiblai handrai ki bakum kini ki kamboman na kalian jungi kum kaseng nginom lakban pediang dalele kum ke ying kasam hi barok kawe ki mat ya ke bakum kene kajing ketang ha ke bagi duna bat ki kendo ya ke bakum kene ki jingjia na kalian ke jungi kum kaseng niwan kenang mentar rengkat ki para dekat barok daga mensim ke basnguk ya bat ke mensim ke bangi penpau ya ke jing donlam dorkat jungi kum kaseng bat ke ying kasam ke jongki ho habangi pai ya ketua jingjia ketua mit si sajan kadai sisa ke jingjia ke bapen sujer omtang ya ki kena ki kunlung handrai wat ikiru rang ba omtang jong ka nongba nong stoin handrai jong ka district west kazil bat jong ke jelahi borok kowe uni samla bula klat udai utrai shnong jong ke shnong pathau ke bahap hapo motoration si anar di block jong ka district eastern west kazil district handrai bosyong basa pat hangti hapo nong stoin kum ke ying kasam katno kidap da ke jing susi hadu kata-kata ngin na kalian ngaseng ngis ngau ban ong tang kane gawe hot ha ke jing im ke jongi kum ki breu ngila ban don ka jing ya kaja maja ngila ban don ka jing ya dom ka jing ya bitar ngila ban don let's say ka jing ya bakla ha ketin ha thalek nrai hadu ban sim ya ke jing im ke jong breu let's say kadai kamdei ka kam kaba jia ke imlang salang ke jongi kadai ka kam riudum bat kadai kam riu khlau ya ke bana kalian jongi kum keseng nginom lak sisa ban pediang tiga ke bana kalian jongi kum keseng ngisngau ya ke ban ong bat hadin ke jing kenduk ke jongi bat ke ying kasam kam tam bat kemi jong samla u samla bom don syu na kadai sla jong perthai na kalian ke ying kasam kli itu pa kila bo ya ke FIR na kam ta ban yo ban kem no ya kita ki bru don kiti ban sim ya ke jing im jong unu samla na kalian jungi kum kaseng ni snow ban ong ya ke police department ba kadai ka kam ka bakhia hadu kata-kata kam dei kane ka kam ka basuk ban syuong ban du no ya ke jing im ku jong beru bat kadai ka kam ka ba isar kai ba isang met sisa
bata ke pensu jer ya ke imlang salang tiap bata lengba ki bayi ngasam kle thu ba uwei ubadon kti ban sim ya ke jeng im jong samla ula don mata hakti jong ka police department tin nakaliang jong ikum kaseng ni sngo ban ong ba nalor jong une ubala yo kem daki police katkum ka jingtip ka jongi bat katkum ka jingi thu jong ki bayi ngasam ki ong umdei tang une we hindai kidang don biang ki badan kti bar ki badan lang hakate ka jaka hakate ka por ka bashim ya ge jing jong samla ti namar kata nagalian jing ko musang ni kentujur ya ka police department ba kadai ban sim khyak loi ban yo kam shu nalor jong ni we handai ki dai ban yo kam se ki we pat ki badan kti ban le ya kene kam boman bat kene kam ka bashim jubor ya ge jing jong samla namar katkum ge jing itu kalong jong nalor jong ni we ubala syakam kidang dan syusyu saki weipat ki bedon kiti ban lek ye gene kam namar lada nagaliang ke police department kam sim khia lek se ki weipat ki jingja bat ki weipat ki kam sniu lek se kadang jia syusyu nang ne chakmat te namar kata nagaliang jungi kum kasen ngi kren syai ya ke police department bakade ban sim khia knoi ban yo kam borok kat i gibetai ki bedon kiti khnang ba ki bakum ki jingja kinom jia syu nang ne chakmat hake imlang salang ke jongi.